Namar ka jing beteng ban slap lenter haki ni kisngi ka bala ban wanra e ka jing tua khando ba ka jing tua mau haki Bynta ka surak National Highway Saupo na Shillong Sedauki ka Office Subdivisional Officer Pynursla Civil Subdivision kala penmi jing maham baki pat ba ki de ban long ki Husiar haba Ïaid ba Ïeng hasilenter ka ni ka surak. Haka Kyrwoh jing maham haka artarik unaitung arja arpusaw laong. Bana ka jingwan uslap ubajur kala bandon ka jing tua haka Bynta surak kabalatip kum Rngaiñ bat kumta kipat ba kidipan kiar haka let kawan haki por minmit niklam dadon kinu kikam. Ka Kyrwoh ka ong bana ka liang katanat kadang pet perman ya ka jinglong jingman jong ka tega jaka na ka Bynta ka baha kamiat kinong let nang wan. Kumban syukado baka Bynta surak Rngaiñ kadai ka basyong ir tanga ka por slap henrai hagi por barang rakhyang ru kumjo hagi snam baladam kiladon ki jingja tua bat telap khando ya ki kali ki bayat lengba ka te ka surak bat lam ru syaka jing mansaw bat yap briu kani ka Bynta ka dei ru ka badang don haka jing pen kre bantrei ya ka da ka NHIDCL si Bynta na ka project surak na Shillong Mail. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.